Haduh mynta hi na ka liang jong ka bor sorkar, bor district ruh, don mano mano ruh ba wan peit, ba wan khmih ïa ngi. Namar haduh mynta ruh pat wan te mo, ngin hap ban ïathuh ïa ka jingpynshai. Na ka bor district ruh haduh mynta ym don kiba wan ong wan beh ïa ngi ba ym shah mynta kyrdan. Te ngi kyrmen ba ngi ïoh ban shong kumne ruh dei namar ba ki ai lad ïa ngi ban shong, nga ngeit kumta hi. Te na ka daw kim ïa wan namar ba ngi ruh ngim pynwit ïa ka aiñ kaba la buh, wat la pynjari makna da kata kumba la ong da ka 144 CrPC ruh. Namar ba ngi don tang lai ngut para nonghikai. Te ngim violate ki ka rules. Em, haduh mynta te ngi dang pyndonkam tang na ka um. Haduh mynne por 11 baje. Ngim pat pyndonkam. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.